Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Additional Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District uba Ronnie Walang hagalas ngi ublay ka khat artarik unailor arajar arpuar ulakhot yakren yau babu birbor riangtem ban pensnutu ahlor ka kendon jonga section 144 CRPC bat lada udang yai beteng ban syong syat ngan klemput sngi ula ban mat ya gejing hadian habut. Ha gajing keren bat gilat pathai kubor ubabu birbor riangtem ulapan pauru gajing sngo lengo halor gajing bempat IT jong ka office ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District yaki kot kisla jong ushimet sya ka office jong menteri rang ba ka jela shwa ba ubabu birbor riangtem unle yakndo yaki bor sensyar jong ka East Khasi Hills District MLA jong ka Trinamool Congress upa George B. Lingdo ula lek aimen sim bat yakndo yauniu nong yalam jong kinohikai school contract bat kular ban sara yakani kamat jingdawa ban keren hapo ka yeng dorbar thawain nakaliang jong di edisi lakhot ngi syaka kamera ru ban pensoto yang i chapangka chispa South CRPC te i nakaliang jong ngi smomo yo ba open shai yang i ngeru ki smoto tang ban nakaliang jong open shai shu balada pi yadon sa tu te pin samat ke jing te nakaliang jong i nila ong kumtahi ba ait nyetip kita ki ai rules tang ba nakaliang jong hi simat ngam la le namar ba pranai kai ki ya shong jingai ya don jingai ni don tang lai kun hang ne te nila karpat hakmat jong i ba manta ka janmit haduk prabaje ngin shong tu ya ka balashai ngin se keren ngin sa don biang ka meeting but ka ai ka ba ngia keren men ne sipang hang tai ki bobon ke jing terwaning pranai kai lam balashai ka sngi ka dei ka sngi ka ba pranai kai kin like sarandari ki documents ki jong ki speaker jong ka jela ka jong ta haduk bangin na pendap kata ni ngatrai ngim patla kan ong de kumoi pat ndai ngin bu choi ka e ka ba ki pranai kai ki la ai jingmut adai ka ba kawai ka ba nga kham pan sosi yang nga kalong ba ki documents ki jonga ki bangala submit na du santrik jong na bas te hadin bang don hamne ha kamra jong i edisi menta kempoi shu chief minister kidang ron sa hang ne kata ka ba penlengok bahayanga te jing sisa ha ka tu kesngi ngai ti ngamut penlek IT shu chief minister nakaliang jong i magistrate hang ne ilakular ban wan like ra ma i shu chief minister andai kum ka jing ong jong di edisi menta ki documents jonga isa hang ne ha po office DC te ngabu kani ka wi ki jingkali ya ai man disi jongi te haba pi ong ba pi dai ki nang lam lanti ben boy ya ki dokumen jonga chief minister te boleh ke sakut hang ni tengah kerpat ga buburam ya i disi man disi ban ben boy la kum nuri dokumen jonga kum mangakwa kum ba pikular hang terus ngi ben boy try pilai ya ta ben boy chief minister jonga jela ka jongi konrak ke sangma ki dokumen jong pi ki nang sa hang ni te nakano gadaw ngaro ngam tatipha ya kata ngam tipha namar pa makiki ong ta te nakaliang jonga ngala ong syai ngadai beretam bat haba kai bor sarkar ki le kumni te nakaliang jonga ngala karen syai edisi ong ba anam tre isu ya ki ai baru ki bawan nak sarkar bat wat berhabodo ngala ong syai kumta dan leong edisi ong ba kata terem la long tong la long kumno haba yang ngala sya le kumni ka bahaba ngin le de ko pat ka benta kata kalong bangan syong pan rap pan riang bari khun barong ngan khang sundan ban le kan kam sarkar hadin habot kata ka dei rai jonga hadu la syai ngam panang ban ong namar ba ki ngilai kren tang kumta hadin ka jing like surrender jong pernai kai ki dokumen so speaker jong ke jela te hadin lang tang atrai ngin sanang ban ong kumno tang ba ya ka jaka syong
nakaliang yung mandisi EDC yung ba kade ay ngiru ngitu bahaya kata kamba ngin tho da ka basai ngin da apply nang nai sakmat kata kade gaji mot jongi danglong kanang yai pedeng namar ba adu mentangin da syong chua aden lasai ka bangin la dep submit yaki surrender ki dokumen yang ki pernai kai begin salaban ong da ko tang kata ka chispa sab sawi ka bai ong nakaliang jonga ngalapan kumbaong na siya tayo mane te ipansay kum tu nakaliang pernay kairo ila terpat yang abang nomor pa kare kapor atau ba ngitang api pernay kay adu sibek pro travel te nakaliang yung ila simya karay ba ngin unpan hadu la siya sibek por travel nang ta insa kumbalaray ang tayo meeting mane lai submit ikido lai surrender dokumen ang tay ngalapan siya nakapor siya kapor halal tagabanta ray mentaro namar ang atray nga haban simbiyay ni kabu kan pensay saki paiba kiba graukti yangi kiba ong yangi bangi de kinong ikai kontrak ay nga smothu bahaya ka kam kontrak ka kerteng kontrak lawan kut hagan panaw yangi la ai order ni beri kai tangsan khandai sni talada wengno yangi arbanai lai banai kam takte ka arta jongi berwat kam sewai ngim jupan renew hiru hadin kata kesan kendai singi kadai ke sarkar ke bapha yangi hadu ki hausnam te kat ba maki kidon kam yangi ban pha school kidon ki pha yangi pan renew nagaleng jongi andala de kapor pada kim perkhat syu yaka ai ka ban jialong yaka yeng kasam ka jongi ke jing kata na ka jing weng san ka jongi kata halor kata kabenta kalong ba ngiyakun ngidawan na sarkar bakan lay ay nang tagabaar ka bangakwa kumba ka kerteng kontrak kapaw te ka norms nga thai kamdei tang ya ka jalame galaya kadai ya baro ka rihi berkoi te dei namar ba ka wan ka ni ka norms kiwai ki sarkar ki khore kum hadalhi prahajar tam ki perchang ban regularize ya kino hikai kontrak namar ki perkhat ya ka babhatam ka sarkar AAP ba jong Kejriwal ki perkhat ya ka babhatam na ka banta kino hikai kontrak ba kinong trai kontrak kile da ka bai pat karukom banam panyap ya kino hikai kontrak lani kinong trai kontrak te balai pat hamegalia jong imla kumbala ong mane ya kiwai ki media ka jingmut jongi ba ka jinglai Delhi Gauti jong chief minister jongi balai kudu Himanta Biswas yo shatai Delhi bar kiwai ki he sarkar nangmut baki wat jingmut ban yada ya kirit kiria kumangi hanrai pleng hakabakut mantangi labba ka jinglai man kapor ka jong chief minister jongi amdai na ka banta kam het ka bha kam het jong paipa halor kata ka banta nga nagaliang jonga nga okuni hapor bala thong contract yang ngiru kila da pait lepai ki kot kisla jongi kilapit lepai ki kot kisla jongi ki pediang halor ka nongrim bangilong qualify panikai athai ngambak la ya kata lada ngim long qualified kinam pediang ladu ka basdam te hadin bangilai hikai kumtu da ki phop nam ka age jongi ka arta jongi kala yai no te kani ka sarkar jongi ka pha yele ingi ka takam tet ngila penda biki bon dai tang kem tet kiba kaba raksa manta ngila penda biki dilat kaba ka katkum ka jing betha jong ka sarkar hi arsnam nang tak 45% ki bempat pendap kila pendap ya kata hanraya kani ke amtat kadai namar ba ka arta jongi kamnong shu ban pulekot tangi tai benta penlong yang i begin fail ngathai ndai tangi ni kai kiwai ro larangi pha yele matrik mentayu kontrak sangmar nempas namar ka arta yele pulekot kamdon shu te ka kta ya baro ka kta ini kino kai kontrak ro kamju ya kiwai ro ka le kamju tan rajing sisa kum asam ngan skro biang hasam namar ba kiyo i kini ki ai baro ya kino kai kontrak ki ai da special tat kripang na benta kino kai kontrak kitu ki ba pas ka special tat ki regularize no kitu ki ba pas ya ka special tat kipo ya ki kum ki kontrak tetapi hanrai namar ba ka MDA jongi kai MDA sarkar MDA jongi ka belayalam da u kontrak sangma kalaya stat plat kan perkhat
ka ei ka banjia ladang alik kumni ladang ka sarkar janga ka alik kumni ka ei ka banjia yakini ki trust pa ngut kinai kai kontrak kim perkhat ya kata ki shum mare thong bai den na kata penlong yangi kinai kai kontrak banlong kumni but amdai tang yangi ya barok ki badon hapok ke education department yo ina ka por kadon ke jing ki balai ke jing ki kinai kai kontrak kinai kai SSA kinai kai ad hoc kadai halor kanong rim baka sarkar kam khin snap kam don kanu ke polisi naga bentaban penpha kata te naga kadau kiba shong ha ka shuki kimtip ya ka ega jing du nong jong ka jala bro koi nga kham song thu ba ha dei ban nong kondong ki school menta ki ong pendap entet hadu mentaro empat thungi kita ke pendap ke bela pas entet kalau ngayu ki kena school ki jong ya hadu menta ngadang one school ngaya thu dek basai ngai sedai ki kena school ki jonga ngai sedai ki kena school ki jonga ki bela pule class 5 wat tang ben pule pej na kot yu ya ka khasir empat nang tingin ong kumno kahir na kiu ke jela kumta te del halal kane ka nongrim te kiabe thong bai ya kinom kham prakhat ik grassroots level dai na kata ka jot ka state ya ka sarkar NDA bari ki wei par ki sarkar snobha ladang manur bampat long qualified wat thong kam nang nai sipat when no ek kerteng kontrak thong sundon ban regular sundon namar ka kerteng kontrak ki ke Punjab ya ki ingisam ya ki no hikai berkinong trai baru ti ka jing cha pendu jong kini ki no hikai hapeling jo state bola kot si paras pa ngut na kadau jong ka ding sim kerke jong sarkar dia takarai ban pendu e construction sukses long ke bangilai persya kon nadu kon isang ban pendu haduk ni isi ke bangi kolong bandalor ba pendu haduk ni isi pada dihajar ki school bakno hikai umdon ha ka ba muta ki don tang ki kena school sudah bat penting don tang iwe no hikai ba syakri ya polat di sausan di kelas ke bangi iru kolong ba kidon kena hikai ki bombyang sukarta ban apply ha ki kam sarkar kitaru penduk kidon kena hikai ki ba laku je tu ki hamni alam bakidai ki ba anar ba di kitaru musim lama ba di kiru la weng naka service deke ka ba ta mata kolong kam desho tang ka hok ya kata gaji penduk kam berlo jam ndrei ba de ka issue jong ka hok lang buri wan buri ha ka ba ka tung ka constitution de buri India yong right to life ko kidon ka hok ban im ka jong jing im ndai da ko khat kan san tu ya ka jing kamai jakpo jong ni gina hikai ke bala agi di sekri ke babun bersnen aso ko alo ke jing ro je hok long buri man buri bat ka bak sarkar ka lek kursa di ni tingi wan bertepau ya ke jing kersian jing gini no hikai aga bala dep ngai kersian ban ikremen mah gini kian sikit gina era biang gini isu anta juki nomor ki ndai dang hikai ba sakta anta bagi school bagi kena school ila sakta lah. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.